Henyu Trap Integrated Territorial Organization Hidu Ribhoi District Kalapai ka Shiti pen kan mau ka menteri katnat ka koit ka khia ka sorkar jilla ka kong amperin mizel lingdo na ka pentaban pendep no ka jaka ai jing sumare ki long kemi bat ki khanarit ya ka balatip kum ka maternity children hospital MCH ka badon ha umran Ribhoi District. Katiga seng hapo ka jingelam u president uba penskem kanayor bat u secretary uba Kennedy nongrum kidon ka jingkermen ba kumbala butong ban plino hau benai no pra arajar arpulai kida angnud rubakan urlong shisha. Katiga seng ka donru ka jingkermen ba baro ki jingte thamai kentup ya ka Ayush Hospital hasnong treu ki jingte haulum sopet beneng na katanat tourism ka DMHO building hanongpo ka model college hajirang ka school residential hamautri marden ka polytechnic hanongkra nongpo bat kiwe ki jingte en pendep no yaki bat ki long ki jingte ki ba ai jing mentoi shaki pat ba ka dong ka than Henry om bakin long tang ki jing ai kam kontrak ne ban penrus pa ya no re ya no Tarik Agos arjar play na kaliang kaseng kum kajing budin bat kajing penken mau biang abai de bak MCH ka ba ngilai song jingelang jurip lang bat I menteri jong ka knat koi ka kha ha ka pratarik banai me arjar play bat menta kasngi kala dap lai banai na kajing pen kre na penta ban yo plino ya kene ka hospital la kumno hau banai disembat kat kum kajing ikren kajungi hak te kasngi ha ka pratarik me arjar play bat I Dr. Amparin I MLA bat ki officer lagi department baper larai ban penbit penbiang bat ban state ya kakam bat bakin ai ka jingtip syangiru kaseng bat hakan kasngi na kaliang jungi hadin ba ladap lai penai mata kasngi na ka jing penkre nilawan ban pek biang ban khmi biang kaneka jaka jong kaneka hostal ban pek hadu kanno kalayat kata ka jing penkre na penta ban yo ban pli no ya kaneka hostal te ngikermen ni I ba ladon kalait na kaliang kalait kala dep setang ban connection postal nanta na kaliang ka fencing ro kila persang ban le shadin jong ka kompong hibrogoi te ngikmil ti ba ka ru na kan liang ka tanat pici bat na kaliang ka piludi ru bakan penstet no ya kam ki jongki habai de bat kan ka phang ban yo ban pli no kan ka MCH I ngin pha biang ka jing tho jing pen ken mau sha menteri jong katan ka koi kya bat ngin ai ko biru sha baro ki department ba kin sim kya ban penbit penbiang bat penlong ya kan ka kam ka bajob kum ka kten bat ki kam hero kinya rengkan kum bang ilap apa ka dong ka them ka thain ka jongi ko ri bhoi ni don sibun kali ki building ka mentali ka Ayush Hospital ra po umtro ro kala dang ya syek khmat bante ya ketika bat kala jandep bro idon ka politeknik ka barang sateng ke po nongkra ka model degree village po patar khma ka school ekbebia ke po modon nongba bat kiwe ki jingte kum ka office jong DMHO ka badang sateng hadu menta ngi ba lada ka long hakane urkom lada state ya ka jing pli ka hospital kita kiwe ro ki building ki long tang kum ki jaka bat aikam kontrak yano re ban mentoi simet om na banta ka jing mentoi jumpai ba te na banta ban state ka kam I kutui ka government bakin sim kya ken nang ne sekmat ban pun urlong ka jing te bakin long ki basiso bat ki ai jing mentoi na banta ki pat ka dong ka thain jong ka them ri bhoi ka jungi